India mi ka channel banwan ra khubor ba man lagasni. Katkum ki khubor la ong ba wei nongthoh khubor jong Khlad pathai khubor jong ka Russia ulaya pha ka jingleit thombor jong ki drone ka Ukraine ha ka benta jong ka Ukraine ka ba ha pha po ka jong khme jong ka Moscow ha ka than Zaporizhia jong ka Ukraine ka ba dei ka jaka di khubor jong unongthoh khubor sipai jong ka RIA Novosti u Ivan Ziu ula sha paniap ha ka than Zaporizhia ba uparalok jong u Yori Votskebet ula man saujur ba la ong ka trat treka Kalaban rap ba uziu ula Khlad no hakakam namar ka jingsha thombor haka drone jong ka Ukraine. Uziu ula trey haka RIA University la kumba katuk nesnam bar ula yopdiang ru katuk ni ki kosnam jong ka nongba. Katrat kambari jong ka Russia kalapan pawi ka jing sngolam halor ka jing Khlad no jong uziu bat kitbok ki riang ya u voice kebet ba un kwat no kloi ha ipor ibatang kandian. Dang hakini ki arta ye balalek nongthoh khubor na France u Anthony Lakikans ula sha pniap hakapor ba udon haka kam hajan ulain ba shakmat haka time donets jong ka dong mingi jong ka Ukraine uparalok jong ubana Ukraine ujashki Ivanchenko ula mensaw haka te ka ju ka jingsha thombor Kiken hun yada ya ka hok long briu man briu ki ong bajan ar pengut ki nongthoh khubor kila sha pniap haka Ukraine nadu ba ka Russia klas jang ye ka jinghya thma ka ba pura jong ka ha uram phang jong usnyam arja arpuar